Shukor nakaslem jong unongsan hima. Kakong Angela rangat habakran cekilat pathai kobor hane kesngi kalau ong baki pulit kimpat shimlakam haduk menta ye uwe uriungat Hindu ubalit berta Jai Shri Ram hakawe ke ying mani Kristan kebadan hamaulinong wat habalayat shibnai ke jing ujor jongka persya ye u. Kakong rangat kalau ong ba uni ubrio ulapan kampen ban ye kene jingja ban kampen kius kong shu ye lade dak ba post shu hapo Instagram. Kakong rangat kalau pen pauru ba i kumba ka sorkar jala ka pediang ye kene jingja dak ba bu jing keliru bahatu ka sorkar jala ka tiang ne ka kwa ban boho ya ka sorkar kami. Kalau ong badai na kadaw ba kinong yalam kimnut ang ba kasami ka jingsha ban ben yakin yamrit pan. Ha ka bede ba jingja hapo shnong mau kan raw hakini kinyat sngi kakong rangat kalau ong balada kani ka jingja kami na kadaw ka jingpet nyam kamlong ka bas ngotenat balada mi ka jingya kan at na kadaw ka jingle tu ya kijaka dei banya penbet. Kalau ong bakarama Krishna School kadai ke bala pau bah hakaliang ka jinghikai hakapuli puthi ke bala penmi ru ya kinong yalam jong ka jela. Kalau ong ru bakariti sensyar jong kari India kalong ban syakri lait lut hakanu kanu kanyam kumta kalau ong bangim dei ban sya liang yanu. Kalau ke ik was nusi kayaknya maru tu beriu lawan ula insult yang ni merok ke jelai ba bot ya ka niam Kristan but kalau along kumba penklam rain yang ni baro ba uni uri simet ula ban lek kat mon ula ban rung haying mani but kajing lek jong uru kamdei ke basu ayumo ba usu khibur marbai ditun rei ka dik ik ba kalau along kum ka trend barok we kari India ba ki kwa ban ipen ki kwa ban lek ki ban ong ye kita kirit pat ban ong ye ki bagi ba mane da kum we bam dei ki kinam Hindu ba pim don jaka hani ka ri ti kani kalong ka hate crime tin sisa ka ba ki dei ban sim kia ro kata kata ndai ni semba hadu mentaru la si benai kim pat la ban kem uni brio uni ula pendon kam ban ye kani ka jingja ban kam pen kius tong susu ya ladi nama ula post susu to ha Instagram jong u di kumno ka kan hadu kata ban kem uni brio bat ke jingkeli minta kalong om tang sakit pulet ba caka sarkar ke ban kit kya kade ban pet ba kita ki different machinery in the state kitrai nang ban mo ban biang ban kem yu tau ba le bi an kumni ndrem idon interest ko sarkaru igman kumbaka pediang ya kita kacing sya insult kita kacing sya le ben kumni ti menta what ya ka statement jongar tempat simti tempat khot yang aman ai statement nagaleng jong kipulit kipat khot ti mutta kajing kali ki hakli syaki bale ayuki pensuki haru kan ni hato kadai ba kan ka sarkar jongi ka kwa ban bho ka kwa ban ayu ya ka sarkar BJP sarkar kami ne bakatieng bat skusi lada kadai baro ar kini baki syukwa ban le bho ya ka sarkar BJP ka sarkar pedeng dadai ba ong bakitieng li te sosi syuk ban tip bangidon kinong yalam ki batil ki makau pot Ibadah ka Instagram ko mga ongay kadang long active hadu menta udang post dang share ro sim biang itu kejuk ke incident post biang utu udang kamai pisah na katukan na kay real jong hang ni pada kim la ban kem ka bamut la asti kini ki yo pressure na ina and de na kani ka daw ba kani ki hate crime na kani ka jing persang jong kini ki majoritarian ayumo ban ong pentela Hindutva nation ban ben ki Muslim ki Kristan ki retpat ki tribal kala ban urlong de baki ba don hakmat ban yalam yakini ki retpat ki Kristan kimnut ban le ye ke kani ka kantir ka pau sai kata bakim yeng ya ka hok Mantala don si penai ka tu ka FIR. Si benai kan namar banga file ka tu 800 tarigu Desember Wala dong tay pulit kay kim. ngi uru kendiat kini kendiat sngi ba nagaleng jong to ko wei pat ka seng na Assam kala along kum ju hi kum bajia hapo maulenong hakaba kilo ong ba kato ka bajia hapo mau kon raw ka kadai ka baki persya ya ka Ram Krishna ban seng ya kato ka school hang to tapi try kani ka kamlong kum ju kum ba kajia kato ba pi le singi ngi de pensat fu bang im hakane ka ri jongi ka ba kaba koordor tam ka bangi de ban burom ka bangi de ban bat ka de constitution ka jongi mo
Ka constitution jungi nek taka riti sensyar ka batai syai bakani ka ri naduk bangi yo ka jing lait doj ni seng ye kani ka ri halor kita ki jinget ba wei ubri udon ka jing lait doj ban im ka jing im la jong ban bot ikunu kan nyam ban bam ban riam ban yat ban yeng kat kum kaman ngong ha jongki te menta rei hakini ki shipos nem khamtam naduk bakadon ka BJP ha center new i ka penship ha penslur bhai kini ki kam ban penkhen ye kini ka ya kini ki benta kini ki kendon jongka riti sencha jungi ban ong ba kani kari kadi bende kita ka Hindu nation ka penslur ki briu habaki lek ban penyap yo briu ba tang nakadaw ba ura do masine u bam do masine new i baki muslim kisah lek ben hadu kata-kata kita ki hate crimes against Christians ru la kan no menta kini ki ship house nem tikani ka jingja ba ki ong pi ha ma kun ro kat kum ka jing yo i jonga tikadi ka jing kin a naka daw jong ka jaka ta hendrei ni haban smuthu ba ladangi ni burom si syai taka riti sensyar jungi taka constitution pa jungi ngimdei ban pet liang ban cha liang bon sin ki bre wat hang ni ha jila jongi smuthu bakla ban ong ba we are a Christian state ken mau man hakane tu education minister ong hana ba unle dik taki Christian service no kabam la long namar ba wat ha jila jongi ru om tang ki don ki Kristan ki don ki nyam tre ki nyam tenrai ki don ki wat hapedeng ki Kristan ru ki bon jat rei pensyupen mi sa ki jingken at hapedeng jo ki bre bro kabam la long ti mentala da ki don ki seng ki ba per ki don ki Catholic schools ki don Presbyterian schools ki don ki Senkhasi schools kani ka Ramkrishna we know that it's a very established educational kala pen mi ya ki leaders jong kani ka state nang tena RTM sora te lada ka dei na ka ta ka jingken at te sngotanat namar bangim la ban chu bulldoze pet kat kum ka ai pet kat kum ka ta ka constitution mo but lada ka dei tang ka jingken at bakadon ka jingale thok le tu nakaliang ka jaka ka putate kata ke di ban pen bai